Badan hapok wheels. Dia mentangi lami ni yang nyimut balik kai syakawi ka castle but kalong ru ka sengi ka ba internet ka beneng ru ka shin kasun beneng shini sha wheels ka janlong ko mangi sha to hi kidan ki por ba slap kidan ki por ba shit te ladami shangkai kum ni stanat ban mi hi ha ka por ka ba shit sengi kita ka castle ka bangi mut ban led ka shimpor kumbalai po minute di ai te ngila ajan poi atat hi pit nang ni rupenyu i ka te shlor lom penyi ka castle ini di ishnong brio te shwa bangan ito khanash pangkani ka castle ka bangi mut ban led menta nga ko ban ai kuble piwe bala kershan yingi te ngimla klemda ai kublaya pi baro ba pilaya pet iki video jingi pilaya comment pilaya like pilaya subscribe ika channel jingi te kumju ri iki tu ki badang thamai te nang yai kershan ingi kanang bengin nang la shushun pen mi videos te bentang ila apoi hakani ka giat jong ka castle ila mut ban rong no tikani ka entrance pet sekejeng internet kejeng bon kita kiding kisit ndai te mentang in watch ka jaka parking te hang ni ngila alap ka jaka parking tong ba ka hang ni ru kala dam tingin park no sha te shalor te pet menta ngilai i ka castle kani kan gede kata ka Rapunzel Castle lani kata ka Sleeping Beauty Castle tikshit khot ru ka Fairy Tale Castle te mentangan sedang nok ka jingit ho khana shpang kani ka castle kublish boni phi barwa Ibrang subhai pi ka channel jingi Cassie&Zell mentang ida hapok castle kop ka badan hapok wheels ke alih min pedi pi kani kan gede kata ka castle kok haki por mendai show bakin penkala Siya kata ka Fairy Tale Castle menta laped bat kami daw ta unong yalam uba kating u ivor hakita ki por bon ki benta jam ka wheels lasen shar de kita ki Normans ki basen sharu ya ke England kita ki Norman ki kwa ban control bat sen shar ya ki brio uba ped bat kami ya ka castle kok kebadan hapok Cardiff ukerteng William Fitz Robert the second Earl of Gloucester ukpa jong William uday uway nagikon jong usim Henry the First William bat Ivor kim dria hap jingmut house nem shihajar shispa san popra kila ong bau Ivor ulahiar thama ya ka Cardiff Castle bat ularong ru yo Earl of Gloucester yaka lock bat yaka kon jong uway bat u Earl bat ulara yikita ha kla ko marjan tat hadu baun sayo biang yaka ni kejaka ka jong u Ivor ulasen shar nado bala dep shna yaka ni ka castle hadu sengi ka jingyap te ka jingit ho khana ka long ba Ivor ulong ubri ubur spa bat udan bon ki jing dan jing em ki jong u
Hakata kapor basin syar u ivor laong ba ubon ba kaspa kapau bat ula kuslay dada uyap unye kumno. Ti ula kuslay ru ba yo kiwan kinong tu yo ki yo rong ya kamet ke jong u lembat kaspa ke jong u. Ti ula penkelai kita ki arngut ki nong ap ki jong u ki gat ki jong u sha u klieng bakin pet kin kmi ya ka castle ke jong u. Ti kalapoi ke por bo ivor ula yap no bat la tep ya u hakata ka secret chamber bamdan betep manu manuru. Ti hadin kat tu kat ni kiwan kinong tu kimet ban tu kita ki klieng ki bakala biang shki beriu kila be bat penting ni kita ki nong tu bat kita ki nong tu kila syap ting bat kila pet nak kata jaka tat hadu bakim nut shuban wan. Hadu menta menye kim tip ha ai la tep ya u ivor bat ya kita ki anut ki security guard hendai kila tep ha kani ke jaka tamakin tip dan betep manu manuru bat kela syusa ka jing ningo ya baro. Ti mentapat kila penkelai ya kani kum ka fairy tale castle bat ki ju khot ru kata ka Rapunzel Castle ma te ki khot ka Sleeping Beauty Castle ru ki don ru ki beri ki ba ya tho ha kani ka castle. Kani gede ka cloud shedin jong ka castle te kadai kani tharai kata ka cloud ka ba u ivor ula rong ya ka lok jong u William bat kumju ru ka kon jong ta u Earl. Hasenda jong kani ka cloud ka don ru ka jaka le kai golf te ka don ru ka wa te tang ba i klem yo shuban let namar ba ngila kerki ban hap jing let pada te nganget hakui ka por tang poi biang shakani ka jaka nan sepen EP ya ka golf course ru bat kumjuri ka wa ka badan hang ni hajan. Kawai ka bang sutanat pansa shanisha nong ba Wales kalong ba ngas ngobet kum shato namar ba ka sun beneng ru kalong kumangi shato sa kabon kiding kisit ka klau kabon te sakinong Wales su kilong kibri ki basutanat ki baparya te pe hang te penyi i Zell
Ilang kum i Rapunzel, pe usnyu jung i wajrong kum ka Rapunzel. Shukran kai pima, Izell imde Rapunzel, Izell ide bi Izell, ka Rapunzel ta ka debi ka Rapunzel ma. Kani ka klau ka dan bun ki jat ding tamangam tepat ki khot ki ding iu ki nie. Te ki ding ki bajrong ki bahe. Te hang ni pani Izell. Idan shadin ng castle. Bet se ke jing internet ka rukom shna jong kani ka castle ma. Ki ong ru pa kita ki spa ki po ka met jong tu ivor ki tep shapo jong kani ka castle tamam tepat ma ka shusa tangka jingi thu khana te sa tangka jinglingo te hang ni phni bi hang yang abi Izell te kani ka de ka phalau jong ka castle bet se ka jing internet ba ka taka phalau ru ki ding ru ki bahe ki bon ki bri ki bon kai hak ni ka sngi namal ba ka baning ru ka bes te se ba ka de ka sngi shuti te ki bri ru ki awan portion ni te pet nang ni kate ka castle jing internet shuang pat kidang renovate benta kidang shna te benta ngila don halenti pengen it pai no shiyang pet se ka jing khoi ki sulok shani ma tama kalong bet thek ko mangi shatu hi te nga ko pan ai khuble Izell ru namar khlem Izell ru nganum nang hi ban pen mi video te di Izell iba le na dong shadong iba edit ya ka video te khlem Izell num la ban pen mi video ha YouTube ma te ke shibon Zell te ki don ru ki ba kali mo Izell inang em kan Khasi te hawan inang ban kan Khasi namal la khala poni Zell hapo shalong bat ide kun Khasi te ikan bet Khasi bat nga shanye te ngan pen kut mai ka video hang ni kuble shibun ba phila pet ya ka video jong ni nang yai ka shani ni bat nang yai share like subscribe ye kiti ki belang thamai comment ma te kuble shibun kuble undang nang kat ya phi ba ro pinang yo ka mat ka bang bai pakya tingine shampat ya phi ha ka wei pat ka por ha ka wei pa ka video